Ka jingbun paidbah ba tur saman ki dukan shnong ka la pynlong ïa ki trai dukan ban sam tang mar 50 kilo u khaw marwei marwei. Haba kren pat bun ki dukan kiba don ha kylleng kylleng ki don kiba ïathuh ba ki sam mar 25 kilo, don kiba ïathuh ba ki sam mar 10 kilo, pat don pat kiba sam mar 5 kilo. Kano khaw, pahuh na pahuh? Pahuh shai ba, khaw duna pla peit ba kane se. Khaw. Ai kong don. Pynleh mo mynta phi ai kano kilo? Shu ai tang ma khyndiat ba. Kano kilo? Mar 25 kilo. 25 kilo. Pynleh pat paidbah ne. Am tin kena ra ba. Khaw ym ïoh te pha khaw no no. Duna hei mo, la long kumne te. Phi leh kumno pat ban pynbiang paidbah? La ai noh mar khyndiat khyndiat, tang ïa dap lang dohkhoit dohkhoit. Kano kano marwei phi ai? Ai noh tang mar shi muna. Shi muna. Kano kilo? Uba 25 kilo. Haba kren bad u Secretary Shnong jong ka Smit u Bah Shongdor Lyngdoh Nongbri u la ïathuh ba na ka shnong ki la hap ban tuklar mardor hadien ba ki la ïohi ba u paidbah naduh Mawryngkneng Block kumjuh na Mawkynrew Block ki la poi lut ban thied khaw ha Smit. Nalor kata u la ong ruh ba shipor ki la don ruh ki dukan kiba shim kabu ban die tam hynrei la lah pat ban teh lakam mardor. Bah Shongdor, phi kum Secretary Shnong ngi ïoh khubor ba hangne haba ïoh Smit ki sngew ba ki pynkiew dor, ki pynheh ïa ka dor. Oh, na ka liang jong ngi kum ka shnong ngi la ïaleh ban shim khia kaba dei bad kata ka bynta. Te ha kum kine ki khep ki don kiba shim kabu ïa kata ngin ym lah ban len. Hynrei haba ngi kum ki nongpynïaid jong ka shnong la ngi ïoh ïa kano kano ka report ba don kiba shim kabu haba ïadei mar ki mata na ka liang jong ngi ngi la ïaleit ban ïakren bad ki. Hynrei kaba ngi shem pat ïa ki jingeh haba ïakynduh bad kine ki nongthied ki nongïew ka long ba kine ki briew kiba don pisa lehse kiba kham riewspah haba don ba die ki leh beit ban thied la kano kano ka dor bad kane ka jingleh ka jong ki ka buh jingeh bad ïa kiba duk ïa kiba kham duna ïa ka jingïoh ka jingmih ka jong ki. Te kumta na ka liang ka shnong ngi la kyrpad ngi leh katba lah ban ïakren bad kine ki nongshong ïew ba kim dei ban shim kabu than kaba kum kane ka por hynrei ba kin ïaleh ban pyrkhat na ka bynta kiba rit kiba ria kiba duk kiba suk khnang ba kan ym don kano kano ka jingktah shiliang. Ka jingkyrpad ka jong ngi na ka liang ka shnong ïa kine ki briew kiba kham riewspah ka long ba kin don lang ki jingsngew para mynsiem para briew ba kin ïa pyrkhat lem. Ym ba kin shu shim kabu ha ka jingdon ka jong ki hynrei ba kin pyrkhat na ka bynta ka bit ka biang lang jong baroh. Namar ngi hap ban pyrkhat mo lada ba im tang ba riewspah ïap uba duk kaba mut ha kaba kut hi uba riewspah ruh hap ban ïap. Namar ngi depend hi iwei hi iwei ka don ka jingïadei mo la ngi duk la ngi riewspah ha ka imlang ka sahlang ngi hap ban ïasngewthuh. Te ka jingkyrpad ka jong ngi na ka liang ka shnong ka long ba ngi phim nym ïa thied kulmar ba phin wan sha ka office jong ka shnong ai ïa ka jingtip. Na ka liang jong ka shnong ngin ïaleh katba lah namar ngi ruh ngi ïa bud ïa ka jingpynïaid jong ka sorkar ba ki dei ban die katkum ka jingdonkam jong ka sorkar. Na ka liang ka jong ngi ka shnong ngim shym don kano kano ka jinglong khonñoh mynsiem ban ai ka jingtreilang na ka bynta ka bit ka biang hi jong paidbah. Te ka jingkyrpad ka long ki paidbah wan sha ka office jong ka shnong ngi don ïa ka ban ïatrei ryngkat bad phi khnang ba kan ym don kano kano ka shim kabu na kiba die jingdie. Te haba ïadei bad ki marbam kaei ka jingpynbeit na liang ka shnong? Te na ka liang ka shnong ïohi namar ba ka kham shim jingeh hi ka dong haba ïadei bad khaw. Te haba ïadei bad ki khaw namar baroh baroh ki beh ka dei ka jingdonkam ka jong ngi. Te na ka liang jong ka shnong ïohi ba kine ka PDS mo na ka liang ka sorkar ka la pynbiang. Hynrei ha kaba kum kine ki khep ka don ka jingsheptieng ki paidbah ki sngew kumba ki kim duna ki mareh sharum shaneng. Te kaba ngi teh lakam ka long ïa kine ki dukan kiba die sha paidbah ka long ba kin ïa sam mar 5 kilo mar 10 kilo ka shong katkum ka jingpoi jong ki khaw. Te na ka liang jong ngi ka shnong ngi pynbeit ngi buh beit buh rati ban ngi ïohi ba uwei pa uwei uba ïeng hangne u lain ki ïoh ïa u khaw namar ba ka jingdonkam kaba ngi hap ban pynbiang kam dei shuh tang ki nongshong shnong jong Smit hynrei ka dei na baroh artylli ki block kata ïa ka Mawryngkneng block bad ïa ka Mawkynrew block ngi hap ban pynbiang ki. Na ka liang ka shnong ngi la shim khia hynrei kaba ngi kyrpad ka long ba na ka liang jong ka sorkar kan ïaleh ba lah ban pynbiang ïa kine ki marbam khamtam ïa u khaw ba ki paidbah kin ïoh ïa ka mo ïa ka jingim lehse kaba lah ban kyrshan ïa ka jingim ka jong ki ha kaba kum kine ki por. Kata ka long ka jingkyrpad. Katba u Bah John Khongwar uwei na ki nongdie khaw ha Mawlai u la ïathuh ba ki la ïoh tang khyndiat byrni u khaw haduh ba ki la hap ban sam mar 5 kilo sha ki nongshong shnong. Mar tang ban pyndap mar ki paidbah ngim lah shuh te. Ngi leit thied na ïew ruh ngim ïoh khaw ngi la ïeng lain kynta ïoh kai uwei. Ar tylli. Te long hynrei la wan ha shnong pat ka jingdonkam jong ki paidbah ka long da ki phew phew kan da ki 20 30 paket ha sngi. Namar ba ka shnong baroh khoit la shu thied beit tang na ki dukan shnong te. Katne u pait jingbun briew shnong te la ki la shim jingeh bha ka. Naduh ym dei tang khaw naduh u phan naduh na dong ha dong hi. Katno kilo phi ïoh mynta ba phi leit ban kit khaw? Em, na ïew tang ta ka ngi ïeng lang ka dukan don ba ai shi paket don ba ai ar tu ba kham ithuh tu ba lah ban ai san ba lah ban ai ta ka shi khaw. Ka shong tat kat kum ka jingithuh ngi mahajon ka. Te hynrei ban ong ban shu leit lei tu bym ju leit te ong lah lut noh ruh. Ka long ta phi, te ïeng lain ruh kaba da jynjar mynta te. Mynta tang ban ïeng lain, tang ban rung ha Paltan Bajar ngim ïoh. Naduh na Lumdiengjri, naduh na Veterinary la hap shu ïeng lain tok tok tok. Te phi leh kumno ban pyndap pat em finishing nongshong shnong? Te uto ba la don stock lypa te ngi ai to kan 50 kilo. Shi kat kiba wan thied. Ngi hap leh noh da kata kan ngim ai byrni shuh kan. Lada ngi ai byrni tang uwei u briew la lut noh te. La shu leh noh ta kum maida u ata ngi la sa mar 1 kilo mar 2 kilo uwei u briew. Ngi shu leh noh ta ïa baroh khoit ki jingdonkam ngi la shu leh noh ta. Colgate ki kwah ar tylli ngi ai uwei. Na baroh khoit ki jingdonkam nalor kata kito kiwei kiwei ki jait mar ym ïoh ïa mynta lei. Ngi shu die tang kat kiba don ha dukan. Te nangne shakhmat lada ka long kumne te ka la long ki jing. Long ki paidbah kim ïoh ei shuh kan. Nangi tang ki bor ba halor kan ba kin peit kin jngoh. Hynrei ban noh ban hangi tem tam ei kan.